ka bike rally ka bla pelong da ka seng Hspdp youth wing hakar phoi tarik nailor na jingkeng nong thumai kaman long kum shibenta kum ga jingkershan ya ga jingdawa ka seng man pentre kam ya ka article laispa nyu phoi ha ga jela ka layat bej hakaba da ki photali ki bike layat hakaleng ka nong ba shilong kani ka bike rally la pelong kum shibenta chong ga jingthmu chong vice president ka seng ubulong MLA ka nong kram arden basoin mot banwan ra ka resolution ka arpa artarik nailor assembly kani ka jing rally ka kanthobru ta ka jing sam paj ba ikot link dop ha ka bala tho penchai halor ka kani ka article laispa anyu phoi jong ka riti sanchar kari India ka ong